Nakam taki video hakeleng ka pertai. Subscribe ki upalike napang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Hapadeng ki jingakan art jong ka India bat ka Pakistan. Halor ka jingja sya setiap jong ki pajba ha Pahalgam. Jong ka Jammu bat Kashmir. Ki jingkon Kenya ka jingsangi ya siat da ki pai Pakistan. Kala penlong ya ki pai India bakin bitar. Bat krut kala ya ki pai Pakistan. Kat kum ki report. Lai thu baki pai Pakistan. Kila pet na ki jaka syong jongki. Hajan ulan of actual control. Kila weng no ya ki lama Pakistan. Imat kane kadai kadak jong ka jingkan randino. Kato katne kinong panungkam social media. Ila kano baki jaka syong jong kispai Pakistan. Iba kan tubru ya ki jaka apahra jong kispai duriau ka Pakistan. Ila kenja. Laban long baki kispai Pakistan. Ila rino hakiwe ki jaka. Namar kila shifting ki kispai India. Kane ka kubor kadai ka bala yulum na kawe ka Islam ay kubor. Ka Times of India.